Hato ka perthaikan syanya ya ka jingterwa jongkari Russia pan penyesuk ya kari Israel bat ya kari Iran habatang ya lade Putin umpatla ban penkut ya ka jinglek hertma ya kari Ukraine. Ka jingkwa jong Vladimir Putin ban yang ngamlang syaka jingterwa ban penyesuk ya kari Israel bat kari Iran kalong kabab penkendit shibun ya kiri ka perthai ki baju pej permanbha naba watang yala ka jongkari umpatla ban pensange eno ya ka jinglek hertma ya kari Ukraine kumno umdon ka jinglek rany banwan syakame jong ka jingterwa ban penyasuk ya ki wepat kiri kanile se kalong penban ka jing penlek rany yala de hakmat ka perthai naba ki kam jong u ki pau tengkreng ya ka jinglek ban ben ya kari Ukraine hato donmo ki ban syanya ya ka jingkhot jong u ban penyasuk ya kari Iran bat kari Israel ki badang yat menta haka jingele jonggi. Presiden ka Russia Vladimir Putin ulap penpau ya ka jingkermen bakte ka jingya kan at ka badang yaip teng hapreng ka Iran bat ka Israel kala ban kutno da ka jingya penbet ka bayahap ya baro arliang mamla ula terwaru ban yarap ban penbet ya ka jingele hapdeng ki artli kiri ki balayale persya bat ka bala beteng menta la news ngi lender. Habakren shpangka Israel bat ka jingtmu jongka Amerika banla ban peniap ya unong ilam bahakli do jongka Iran u ayah tola Ali Khamenei u Putin ulong ba kwa wat ban yakren ya kum kani ka jingjia bat ngam kwa wat tang ban yakren ya kani ngam kwa ong u Putin ngiu i ba menta kasi ha Iran ka don ka jingpen skem ya ka imlang salang ha keleng ki nong yalam san perthai jongkari kani kadai kamat ka bakhyab ha bat ho ngidon kam ban husiar bha nang ne nrei haka jingsngo jonga la ban syem ya kalat ban weng yaka la benrap u Putin habakren haka jingelang bat kinong yalam barang ba jong kitrat pathai khobor jong ka perthai ulong baka Moskow kala ban yarap ban yakren yaka jingete ka ba ailat yaka Iran ban bot yaka program atom bom ka basuk ka badang penbej ru yaki jinge jong ka Israel hakaliang ka jingeda kani kadai kamat ka bakhya bha bat ho ngidon kam banlong ki ba husiar bha hangne hnrei haka jingsngo junga la ban syem ya kalat ban weng ya kani ka jinge ong u Putin ngim penbor i yano yanoru ni syukren kumno ngi i ya kalat kabala ban mi naka jinglong jingman hnrei karai ka basisha kasyong hakinong yalam san perthai jong kini ki arteli kiri khamtam e ka Iran bat ka Israel habak kentat ia ka jing terwajung u Putin ban yarap ban penbet ia ka jing yakan at ka badang ya chakmat hammedeles u presiden jungka Amerika Donald Trump menin kasngi balang ulong ba udai ban trei ban penkutswa ialah ka jung ka jing yakan at bat ka Ukraine ngalaya keren bat u menin kasngi bat ha ka jing sisa ulat terwa ban yarap ban peniasuk ngalong le yang ka jing pha peniasuk ialah ka jong ong utrom hakinong thok khobor ha White House ngalaong ya Vladimir Putin tongin ya penbechwa ya ka Russia hila ban khusla ya kani hadin la benrap yang Donald Trump.